To mynta ka sngi nga don ban bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga la sdang mynta kane ka Monday kaba la dep, kaba nga ai kyrteng Ki Rangbah ha u Khrist. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan kren biang ïa kane, hynrei shuwa ïa kata sa shisien pat, namar ba ngi don ïa kane ka jingïaseng kaba ngi la pynkhreh, kane ka Festival of Grace kaba ngin pynlong ha Polo naduh ka 24 tarik haduh ka 27 tarik jong une u bnai October. Nga kyrpad ïa phi ba sa shisien pat nga pynkynmaw ïa baroh kiba ju peit, kiba ju sngap bad kiba ju shahshkor ka ktien ka jong U Blei. Nga kyrpad nyngkong eh ba phin ïai kynmaw ïa ngi ha ka jingduwai ba kane ka jingïaseng kan dei kaba U Blei un da ïoh burom, ka hima ka jong U Blei kan da khraw ha kane ka jingïaseng, kan da, ma, kan da jop, ka ktien ka jong U Blei kan da roi, kan da jop. Bad ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist yn pyndon burom ha kane ka jingïaseng. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïai duwai bad da kaba nga kyrpad ruh ba phin pyllait por ban wan lang sha kane ka jingïaseng naduh ka 24 haduh ka 27 tarik. Nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong phi, ïa ki bahaïing hasem, ïa ki paralok baroh. Kumba nga shait ong barabor ba ka jingïaseng kaba ngi pynkhreh, kane ka Festival of Grace, kam dei satia kaba nga pynkhreh lane kaba ngi ïa pynkhreh ïa ka tang na ka bynta kiba wan jingïaseng bad ngi. Hynrei kane ka dei na ka bynta ïa baroh ki briew kiba don ha ka jaka kaba ki donkam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi tip ba ngi la jan poi sha ka por kaba kut artat, ha kaba U Blei un lum lang ïa kiba ngeit baroh na kylleng ka pyrthei. Bad ha kaba U Blei un pynlong ïa ki ka met kaba don burom. Ban wan shaw ïa kata, tang ngin ym don jingsngew ïapher, jingsngew kyrpang, namar baroh kawei ka sngi ngin hap ïa kaban don bad U Trai. Ym don jingïapher hangta, baroh ngi dei ki khun jong U Blei, baroh ngi dei kiba ngeit ïa U Jisu Khrist. Te nga kyrpad ba phin wan da kata ka jingmut ba phin ym shim ba kane ka jingïaseng ka dei ka jongno jongno, kane ka dei kaba U Blei u la buh ba kan dei ka jinglehkmen jong ka jingshakri jong ka jingai, kaba ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai ryngkat bad phi ha kito ki sngi. Te nga da kyrpad ba phin pyllait por bad ba phin kynmaw lem ïa ngi ha ka jingduwai. Khublei shibun. Te ha kane ka por ngan bteng ïa kane ka jinghikai kaba nga kren shaphang ka jinglong rangbah kaba ha U Jisu Khrist. Kumba nga la dep ong, kane ka dei ka thong jong ka jingshakri Blei. Ka long kaba lehraiñ ïa ki kmie ki kpa lada ki pynkha ïa ki khun, bad lada ki khun jong ki ki khlem jrong khlem heh, ki long khyllung sah da ki bun bun snem. Ka dei ka problem, ka dei ka jingsngew lehraiñ, ka dei ka daw kaba lah ban ong noh, ka daw jong ka jingbym sngewthuh lah ban ong noh, bad kan mih ka jinglehraiñ ruh. Na kata ka daw ki jingïaseng barabor ngi dei ban sngewthuh ba ki long ha kata ka juh ka rukom. Da ki briew ki long Khristan ki leit ha kito ki jingïaseng shakri ïa U Blei, shu long kumjuh beit da ka phew snem. Ka khlem don satia kata ka jingsan ka jingrangbah ha U Jisu Khrist. Ka khlem don kata ka jing, mo, ka jingshemphang, ka jingsngewthuh. Ka i kumba ka long khyllung beit, long khynnah rit beit, kata ka dei kaba bakla. Ngi kwah ba ka jingshakri Blei kan poi sha ka jinglong rangbah, sha ka jingsngewthuh, sha ka jingshemphang kaba shisha. Namar kumba nga la ong, ka jinglong rangbah ka dei kaba donkam haduh katta katta, namar ka wanrah ïa ka jingshngaiñ, ka wanrah ïa ka jingskhem, bad ka wanrah ruh ka jingkyrkhu ïa kiwei pat kiba bun kiba don hapdeng ka jaka kaba ki donkam ïa ka jingshaniah. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi ïa ki dak jong ka jinglong rangbah ha U Jisu Khrist. Kata ka dei kaba nga da kwah palat ba ngan kren kham bniah ha kane ka Bible study. Ïa kaba nga shait sngewtynnat ruh ba ngan pyrkhat ïa kine kiei kiei. Te kaba nyngkong eh kaba nga la kren mynta ha kane ka taïew ïa ka dak jong ka jinglong rangbah kaba ha U Jisu Khrist ka dei, kaba nyngkong eh ka dei ka jinglong jai jai. Phi, kane ka jinglong jai jai ka dei ka jinglong kaba itynnad tam ha ka jingshakri Blei. Kane ka jinglong jai jai ha ka jingïaid lynti bad U Blei kam dei kaba phi shu lah ban shu long jai jai. Phi, U Blei, lada phi pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 46, phi kynmaw ïa kato ka ktien ba u nongrwai Salm u ong kumne, to ngin ïa pule kato ka Salm kaba 46, u ong naduh ka dkhot ba nyngkong, U Blei u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi, ka jingïarap kaba hajan eh ha ka jingjynjar. Namar kata ngan ym sheptieng, la ka kylla ka khyndew, la pynkhih ki lum hapdeng ka duriaw, la ki um jong ka ki kyrhuh ki khih, la ki lum ki win namar ka jingat jong ka. Ka don ka wah, ki umtuid jong ka ki pynkmen ïa ka nongbah U Blei, ka jaka kyntang ka tabernacle uba khlieh tam. U Blei u don hapdeng jong ka, un ym pynkhih ïa ka, U Blei un ïarap ïa ka, bad kata dang step eh ruh. Ki jaitbynriew ki khih bitar, ki hima ki khih win, u la pynmih ïa ka ktien, ka khyndew ka la um noh. U Trai ki paid u don bad ngi, U Blei u Jakob u long ka jaka rieh jong ngi. Ale to khmih ïa ki jingleh U Trai, katno ki jingkynjah ba u la pynlong ha ka khyndew. U pynduh ïa ki jingïaleh thma haduh kaba kut ka khyndew. U pynkheiñ ïa ka ryntieh bad u kdiah noh ïa u sum. U thang ïa ki kali pom ha ka ding. Sngap ha kane ka ktien kaba u ong kumne: To sngap bad to tip ba nga long U Blei ma nga. Yn pynkyntiew ïa nga hapdeng ki jaitbynriew, yn pynkyntiew ïa nga ha ka khyndew. U Trai ki paid u don bad ngi, U Blei u Jakob u long ka jaka rieh jong ngi. Selah. Phi, nga pule kane ka Salm kaba 46 baroh kawei. Phi, da phi pule kane ka Salm, ka kren shaphang ka jingpynkhih ïa kiei kiei. Ka kren shaphang ka jingpynkhynñiuh, ka jingpynkhih, ka jingmo, ki jingïaleh kiba bun. Hynrei nga ïohi na kane ka Salm ba U Blei u ong ïa kine ki ktien. U ong ïa ki khun Israel, u ong kumne. Ha ka ktien English ka ong, "Be still and know that I am God." Phi, kane ka ktien ka la long kaba pawnam, kaba ki briew ki tip lut. Ki buh ïa kane ha ki frame dur, ha ki ïing, ki thoh hapoh ki kali, ki mo, ki thoh, baroh bym long Khristan ruh i kumba u tip ïa kane ka dkhot kaba ong, "Be still and know that I am God." Phi, kane ka ktien nga kwah ngan da pynshai bha ïa phi. Kane kaba ong, "Be still," kam da dei eh sngap. Kane ka dei long jai jai bad shu ithuh ba nga long U Blei, uta u dei U Blei uba kren. Ngan buh da ka ktien kaba shai. Long jai jai, ithuh ïa nga ba nga long U Blei uba long halor baroh. Phi, kata ka dei ka nongrim jong ka jinglong rangbah kaba ha U Jisu Khrist. Ban lah ban long jai jai hapdeng ki thma, hapdeng ki eriong, hapdeng ki jingïaleh. Ka dei ka jinglong kaba sngewtynnat haduh katta katta. Ka dei ka jinglong mynsiem kaba hajrong bha. Namar hangne u ong, shu long jai jai bad shu ithuh ïa nga ba nga long U Blei. Kaba mut ki briew hi kiba la kham shakri ïa U Blei, kiba la poi sha ka jinglong kaba kham rangbah bad U Jisu Khrist, kiba la ngam jylliew ha kata ka jingïadei kaba bad U Blei, kiba la ïaid ha kane ka jingïakynduh kiba bun jong ka jingim. Phin ïohi ka shait pynmih ïa kane ka jinglong ha ka jingim jong kito ki briew. Bad kata ka dei hapdeng jong ka jaka kaba mo, kaba la eh palat ruh. Kine ki briew kin long jai jai. Namar balei? Ka jinglong jai jai ka mih na ka jingithuh bha ïa U Blei. Hangta nga kwah ba ngan pyni ïa phi. Phi, ka jinglong jai jai ka dei ka jinglong mynsiem kaba khraw palat ha ka Baibl. Ngan pyni ïa kane kham bun mynta ka sngi. Namar nga kwah ba kane kan ïoh jaka. Phi, u Soitan u sngewtynnat bha ïa ka jingkhih win. U sngewtynnat bha ïa kato ka jinglong panic. U sngewtynnat bha ban thep ha ki briew ïa kato ka jinglong nervous. U sngewtynnat bha ban pynkhih ïa ki briew da ka jingsheptieng ba kin duh ïa ka confident. Kata ka dei ka jinglong ka jong u Soitan ha ki briew. Bad ki briew kiba duh noh ïa kata kaba nga kren, ki dei kiba la shah jop ha ka jingim. Lada phim don confident, phin ym lah ban ïaid ha kane ka jingim. Lada phi long nervous, phin ym lah ban ïaid. Da phi long panic, phin ym lah. Da phi khih jingmut, da phi khih phaloh kumto, phin ym don jingmut ïa ka jingim jong u briew. Nga la ïohi ki briew kiba la shakri wat kham slem ruh, kane ka don beit ha ka jingim jong ki briew. Namar balei? Ki khlem pyrkhat bha kumno ban poi sha ka jinglong rangbah, sha ka jingsan bad U Jisu Khrist. Sngap, ngan pyni ïa phi. Ngan da kren suki jai ha ka rukom kaba nga mut ban ong ngan da kren bniah bha khnang ba phin shai ïa kane ka jinglong jai jai. Kane ka jinglong jai jai ka dei kaba khraw na ka jinglong mynsiem baroh. Phi ki briew ki shait pyrkhat beit ba ka jinglong mynsiem ka dei kato kaba phi don jingpynshlur, kaba phi khynñiuh, kaba phi kyllon, kaba phi hoi, kato ngam beiñ ka dei kaba donkam. Tang ba lada phi kyllon ne phi khynñiuh ne phi leh kumno kumno ruh, ynda wan jingeh pat phi khih lamir, ynda wan ka jingïaleh phi leh lamir, kato kam dei ei ruh em. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, ka jinglong mynsiem kaba itynnad tam ka dei ba ki briew ki long jai jai. Number 1, ngan pyni kane ka jinglong jai jai. Te sngap bha. Ka jinglong jai jai kaba nyngkong eh ka dei ka jinglah ban sngap jar. Nga ngeit kata ka ktien kan ïarap ïa phi. Ïa ka jinglong jai jai. Mo, kane ka jinglong calm, cool and calm. Ka jinglong jai jai ha ka mynsiem ka dei kaba wan ruh na ka jingsuk jong U Blei kaba don hapoh ka dohnud. Phi, kane ka pynkha ïa ka jinglong jai jai. Bad ka jinglong jai jai kaba nyngkong eh ka dei ba phi lah ban sngap jar ha ka por kaba ym dei ban kren. Kata ka dei ka jinglong rangbah kaba shisha. Nga la ïohi bun bha ha ki jingïaid lynti jong nga ïa ki briew kiba nga pyrkhat ba ki dei kiba la rangbah bha, namar lada nga peit ïa ka por, ka rta ka la heh, ka rukom shakri ka la itynnad, ka jingïaid lynti ruh ka la slem. Hynrei ynda haba ngi poi ha ki test jong ka jingim, kawei kaba fail ha ka jingim jong kiba bun nga ïohi ka dei ha ka ktien ka thylliej lane ha ka jingbym lah control ïa ka shyntur ka jong ki. Da ka rukom kren phi sngewthuh ba ki long khynnah. Phi, kane ka dei kaba nga kwah ngan da pyni. Phi, ka jinglong jai jai ka paw dei ha kaba phi lah ban synshar ïa ka shyntur ka jong phi, ïa u thylliej jong phi, ba phim kren ha ka por kaba ym dei ban kren, ba phi kren tang ha ka por kaba dei ban kren. Kata ka dei kaba donkam tam ha ka jinglong mynsiem. Sngap beit jar. Ïa U Jisu u jop ïa ka pyrthei baroh kawei, ïa ki Pharisi, ki Jiw kato ka por, ïa u Pilat, ïa baroh, ïa u Soitan ruh u jop dei tang kane kawei. Ym don ba ïoh daw ïa ka ktien kaba u kren. Wat u Pilat u lynga haba U Jisu u sngap jar. U ong, mem kren, mem tip ba nga lah ban pyllait ïa me? Hato me dei u syiem jong ki Jiw? U Jisu u ong, me ong ma me, nga khlem ong ma nga. Phi, ka jingnang ban sngap jar ka dei kaba pynlong kulmar ïa kiba pyrshah ïa phi. Ka jinglah ban sngap jar ka pynkhih phaloh ïa ki kut jong ka jingdum. Namar u Soitan um ju ïoh, da sngap bha ïa kata ka ktien. U Soitan um ju ïoh lad ha ki briew ki bym bakla ha ka shyntur. U Soitan u ïoh trei ha ka jingim jong ki briew dei tang ha kaba ki long khie jingmut ha ka ktien ka thylliej. Phin ïohi ynda ba phi ïa shakri ïa U Blei kumto, ki shait mih beit ka jingeh. Ka shait mih beit ka jingbym sngewthuh, ka jingbym sngew ïahap. Ka pynphnam ïa ka jingmut jong phi shapoh. Ka pynlynga ïa ka mynsiem jong phi. Bad teng teng phim lah set ïa ka shyntur, phi pynmih shabar, phi kren ha kiwei, phi kren hapdeng jong kiba bun, phi khñium ïa kato ka jingjia, phi khñium ïano re ïano, phi kren ka ktien kaba khor ïa ki briew, phi shong ha ka committee, phi kren ka ktien kaba laplap, ka ktien kaba khor. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, kato ka dei kaba pynpaw ïa ka jinglong khynnah. U briew ba la rangbah u da thew ïa kaei kaba u kren. Ba ïoh kane kaba u kren ka poi sha ka jaka kaban pynmih ïa ka jingbakla, ïa ka jingmong, ïa ka jingthut. Phi, hangta Phin sa lap bad ynda haba phi kren ïa ka jingmong ïa ka jingthut, don ba mong na kato ka jingkren jong phi. Wat leit ong phi khuid mynsiem, ka dei ka jingkhynnah. Nga kwah ngan da kren kham bha ïa kata. Wat leit ong ba phi long frank, ba phin kren beit, em. Ka jinglah ban synshar ïa la u jongthylliej. Ka Baibl ka kren shai ha u Jakob, ka ong ïa kine ki ktien, to ngan da pule ïa kane namar ka donkam palat kane. Kane ngan ym kyrkieh, nga kwah ba ngan da kren. Ka donkam palat kane. Kane ka dei kawei na ki ktien kiba nga kren sha phi ïa ka jinglong lyngba. Ka dei kaba donkam kane. Wat leit klet ba kane ka dei kaba khraw. Peit u ong kumne, ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. U ong kumne, u ong ha ka lynnong kaba nyngkong jong ka shithi ka jong u Jakob. Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 19 u ong, namar kata ko para bangeit ba ïeit jong nga, ai ba u briew baroh un long uba kloi ban ïohsngew, sngap ha, uba tud ïa kaban kren, bad uba tud ïa kaban bitar. Namar ka jingbitar u briew kam ju pynlong ïa ka hok U Blei. Phi, ka jingbitar ka mih na ka doh. Phin ïakynduh jingeh beit ha ka jingshakri Blei. Phin ïakynduh jingeh beit ha ka jingïadei bad kiba bun. Phin ïakynduh jingeh bad ki briew kiba shabar. Phin ïakynduh jingeh ha ka kam ka jam. Phin ïakynduh jingeh, wat leit mut ba baroh ki briew kin ïahap lut ïa kaei ba phi ong. Kane kaba nga kren ma nga ka dei kaba donkam ïa phi, phin lah ban jop ha ka jingim. Phi, u ong ai ba u briew baroh un long uba kloi ban ïohsngew, sngap ïa kaei ba ki briew ki ong. Tang ba wat kren lap lap, uba tud ïa kaban kren. Uba, mo, uba tud ïa kaban kren, bad uba tud kein ïa kaban khie bitar. Namar ïa ka jingbitar kam ju pynlong ka hok U Blei, ka bakla beit. Na kata ka daw nga sa ong ïa phi hangne, u ong kumne, peit, u ong kumne. Ngan da pule ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. U ong kumne, sngap ha, ngan da pyni ïa phi nangne. Ngan pule nangne, ngan pule na ka dkhot kaba 26. Lada uno uno ruh hapdeng jong phi u mut ba u long uba riewblei, sngap ha, u mut ba u dei uba la san, uba la rangbah ha U Khrist. Ngan buh kumta. Haba um synshar ïa la u thylliej, hynrei u da shukor noh ïa la ka dohnud, kata ka jinglong riewblei une u briew ka long kaba thala, kaba thaleng. Phi, nga la ju ïohi kane ha ki jingïaid lynti jong nga, ba ki don ki briew ki bym salia ba ki kren. Jia ki ai beit phlak. Jia ki kren beit. Muk mak ki kren beit, ki ai beit tlung tlam. Balei ki leh kumto? Lada phi peit bha, da phi ïit bha, katkum na ka jingthaw jong ka Baibl, ka pyni ïa ka jinglong khynnah. Ka pyni ïa ka jinglong khyllung ruh. Khynnah um lah set. U rangbah u da peit. Kaba dei ne em ba ngan kren ne? Ne lada kam da dei de, ngan ym pat kren, ngan sa kren ha ka por kaba donkam. Phi, lada phi ong, lada nga kren ïa ka jinglong rangbah, ka dei ka jinglong jai jai, ka jinglong jai jai ka paw de ka ktien. Phi hap ban nguid ïa kaba phim dei ban khlei. Phi hap ban kbum ïa kaba phim dei ban ang. Phi dei ban sngap jar haba phi dei ban sngap jar. Namar lada phi ang ha ka por kaba ym dei ban ang, phin ïohi kan mih ka thma kaba shyrkhei, bad phin ym lah shuh ban lum ïa kata. Wat leit, ka mih na ka jingsarong ruh kane ka jingkren kulmar. Phi lap, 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 ngi kren, ngi rah shane shatai, ngi kren, nga kwah ngan ong ïa phi. Ynda ka wan ka, mo, nga shait pyni ïa u pressure cooker phi. Ynda phi shet doh ha u pressure cooker, shait lap. Phi la tap, phi la buh itu i, mo, itu i nop na jrong nangta. Mo, phi la buh hapoh nangta, phi thang ka ding, phi buh ka gas lehse. Katba ka pressure nangta hapoh ka dang lah ban shong nangta hapoh, phin ym ïohsngew jingsawa. Hynrei ynda ka pressure ka la palat, i mih i sound nangta na jrong. Shh. Ba phi sngewthuh ba ka heat ka la palat. Phin lap ïa ki briew, ynda haba phi shakri ïa U Blei, phin da la ïaid. Ki don kiba tang shu khluit mala mala ruh ki la riew shai. Tang shu i heat i dang dang khyndiat, itu i temperature ruh ka la mih shabar. Nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin dei ki briew jong U Blei kiba long jai jai. Ka pynpaw ïa ka jinglong rangbah. Phin ym lah ban ïeng lei lei kum ki nongïalam lada phim ïoh ïa kane ka jinglong ïaijai jai. Phi, kane ka jingjai jai ka mih na kawei ka jinglong, bad kata ka dei ka jingïaishah. Ha ka jingïaishah ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Donkam bha kane ka jinghikai. Phi, ka jingïaishah ka dei ka jinglong mynsiem kaba hajrong palat na ki jinglong mynsiem. Phin ym da sngewthuh thait ïa kane kaba nga kren. Hynrei ynda haba phi la ïaid ha kane ka jingim, phin sa lap ba ka jingïaishah ka dei ka jinglong mynsiem kaba U Blei u ai ha ki briew kiba la rangbah ha U Khrist. Peit, ngan pule ïa phi na u Jakob, une u Jakob u thoh ki ktien kiba donkam bha. Peit, u ong kumne. U ong ha ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 2, peit u ong kumne. To phin ñiew ïa ka ka jingkmen suda ko para bangeit jong nga, haba phi hap ha ki jingtynjuh babun jait. Haba phi tip ba kata kaba phrang ïa ka jingngeit jong phi ka pynlong ïa ka jingïaishah. Hynrei kane ka jingïaishah to ai kan ïoh ïa ka jingtrei bajanai, ba phin ïoh long kiba janai, kiba tylli biang, kiba ym duna ha kaei kaei ruh. Phi, ha kane ka dkhot ngan pyni ïa phi kane. Peit ba nga da sngew samrkhie kane namar balei nga ïohi ba ki briew bun bym sngewthuh ïa kane. Phi, kane ka dkhot ne u ong kumne u Jakob, u ong, kmen. Ñiew ka jingkmen suda haba phi hap ha ka jingtynjuh. Phi, ka jingtynjuh kiba hap ha u briew, ki don ki jingtynjuh kiba wan namar ba u leh bakla. Ki don ki jingtynjuh kiba wan na u Soitan. Ki don ki jingtynjuh kiba u ïakynduh mo na kaba shu long natural kumto, ba ïakynduh. Hynrei ki don ki jingtynjuh kiba U Blei u pynjah. Bad ki jingtynjuh kiba wan ha u briew, phi ïohi nangne na u Jakob u thoh ne u ong kmen. Kane kaba eh ba phin ong kmen haba phi hap ha ka jingtynjuh. Balei u ong kmen? Namar balei? U ong ïa kine ki ktien, u ong, namar phi tip ba kata ka phrang ïa ka jingngeit bad ka pynlong ïa ka jingïaishah. Phi, hynrei kane ka jingïaishah ai kan ïoh ïa ka jingtrei kaba janai. Da sngap ïa kane kaba ktien ba nga kren. Baroh ka jingtynjuh, baroh ka jingkitest kiba phi ïakynduh, U Blei u kwah ban tynjuh ïa phi, ym dei satia ban pynsniew ïa phi, hynrei ban pynmih tang kawei ka jingim jong phi. Kata ka dei ka jingïaishah. Da phim don jingïaishah, nai pat mareh shakhmat ban leh nongïalam. Da phim don jingïaishah, wat leit kren shongshit. Namar phin ym poi shano shano. Ka jingpait jingpra, ki jingïamih baroh, ka dei na ka jingbymlahshah. Lada phim don ka jinglah ban ïaishah, ai U Blei un pynrung shuwa ïa ki jingtynjuh kiba bun jait. Ban phrang ïa ka jingngeit jong phi, ba kan pynkha ïa ka jingïaishah. Bad u da ong ruh, ai ba kane ka jingïaishah kan ïoh ïa la ka jong ka, mo, kan ïoh ïa la ka jingtrei kaba janai. Ka mut, haduh ba kan da trei bha, ba kan da pynmih ïa phi ka jingïaishah, ba phin long kiba janai, kiba tylli biang, kibym duna ha kaei kaei. Te ka daw, kine ki jinghikai phi ki long practical, ki dei kiba, mo, kiba ngin ïakynduh ha ka jingim. Nga kren ïa phi ba phin dup ïoh jingshai ba ka dak jong ka jinglong rangbah ka dei ka jinglong jai jai. Bad kaba nga pyni hangne ka dei ka jinglah ban sngap jar. Phin lap ki bapli wat ki kynthei ki lah lah katno katno ruh ka jingsngap jar ka duna. Wat ki shynrang briew ruh ka jingsngap jar ka duna. Kren shane, kren shatai, rah shane, ym lah set ïa lade, leit rah shane shatai, ym lah kit ïa lade, kren beit, na poi ïa ka jingkren, ïa ai beit tlum tlam. Bad ki briew kiba peit ki shu ïohi, oh, to dang khynnah. Te wat leit shah ïa lade ba phin poi ïa kata. Ai ki briew kin ïohi ïa phi ba phi da rangbah shisha ha ka jingshakri Blei. Phi i ka jingkhih jingmut. Ba kane kaba nga kren nga. Ka jingkhih jingmut ka wan ha ki briew. Nangta daw tu ka lynnong kaba 4, Ephesus kaba nga pule ïa phi. Naduh dkhot kaba, ma ka dkhot kaba katno, katu dkhot ba 14. Ba ong ba kumta ngin ym long shuh ki khynnah ïa kiba la pynshad kynting. Ma. Phi kane ka jingpynshad kynting. Kane ka jingkhih jingmut, ka jingshad kynting, ka dei ka jinglong khynnah. Ba kumta ngin ym long shuh ki khynnah kiba la pynshad kynting. Ka mut kiba shah pynshad kynting ki dei ki khynnah. Phi ka jingpynshad kynting ka dei katu ka jingkhih jingmut, ka jingbymneh, ka jingbym long stable, ka jingbym long, ma katu ka jingbym long, nong kumno, katu ka jingbym ïaineh. Ong beit noh da kata ka ktien. Nga la kren ha ka voice message kaba la dep ba Phim lah ban shaniah ïa u briew ba shad kyntien kumto. Phet lumar, mareh lumar. Phim lah ban shaniah. Kam ong ba ngin ym ïeit, ngin ym burom ïa ki, hynrei haduh ban da shaniah ïa kaei kaei kan shitom, ma ki briew ba peit kim lah sngewthuh sngewthaw ïa ki briew kiba khih jingmut. Te ngan pyni ïa phi na ka Baibl mynta ka sngi khyndiat. Phi, ngan pyni nuksa na u Jisu. Phi, ïa phi peit ïa u Jisu Khrist. Pule na ka Gospel ka jong u Markus, ka lynnong kaba 4, baroh ngi ïa tip ïa kane. Bad kata ka dei u Jisu u leh kumno. Peit, ngan da pyni ïa phi, kane ka la ju kren na ki snem kiba mynshuwa. Kane u leh kumne. Da phi pule ïa kane ka lynnong kaba 4, sngap bha mo, jong u Markus, phi lap ba u Jisu u kren ïa ki Pharisi. Thoh hangne da u Markus shaphang ka pharshi nongbet, ka jingthmu jong ka pharshi, u batai ïa ka pharshi nongbet, ka sharak hapoh shang, ka pharshi u symbai ba san ha barieh, ka pharshi u symbai tyrso, bad da kiwei pat ki bun ki pharshi u kren hangne. Ynda la dep ka Baibl ka ong, u la ong ruh ha kata ka sngi, ka mut hadien u la dep hikai. Ynda la jan miet u ong, ïa ngin ïa leit sha shiliang. Bad ynda u la ïehnoh ïa ki paidbah, u leit lam, ki la leit lam ïa u kumba u long ha ka lieng, hynrei don kiwei pat ruh ki lieng lem bad u. Te la khih ka eriong kaba khraw bad ka jingat phyllung ka la phaloh sha ka lieng, kat ban pyndap ïa ka. Ute u la don ha ka tdong ka lieng bad u ïohthiah ka syngkhlieh, kite ki la kyrsiew, ki da ong, O ko Kynrad, mem suidñiew satia ba ngin sa ïap? Haba u la khih te u la sneng ïa ka lyer bad u la ong ha ka duriaw, long jai jai, wat khih shuh. Kumta kata ka lyer ka la jem jai bad ka la long kaba jai jai eh. U la ong te ha ki, balei phi long kiba sheptieng katta katta? Kumno ba phim pat don ka jingngeit? Hynrei ki la sheptieng shikatdei eh bad ki la ïakren paralok hi, une u long uei shisha ba ka lyer ruh bad ka duriaw ki ïakohnguh ïa u? Phi, khyndiat shuwa ïa kaba ngan pynkut. Phi ïohi kane ka jingleit jong u Jisu ha ka lieng, ka dei ka practical session, lada nga buh da ka ktien. Phi, ngi ai seminar, ngim ju don practical session. U Jisu u ai seminar, u pynlong kane ka seminar, u hikai ka pharshi baroh ba khraw. Ynda u la dep hikai, u ong ïa ngin ïa shong lieng. Ka practical session ka dei da ka jingshong lieng. Ynda shong lieng, u hiar ïa sha trai jong ka lieng, u thiah. U ailad ïa ki synran, namar u tip ka sa khih eriong. U ailad ïa ki synran bad u kwah ban test ïa ki, hato ki long jai jai ne em hapdeng jong ki eriong. Bad u ïohi ba ki synran ki fail ïa kane ka test. Nga kwah ngan kren ïa kata. Ki synran ki fail ïa kane ka test. Na kata ka daw, haduh mynta ka sngi u Jisu u dang leh kumne. U ïeh ïa phi ha ki jaka kiba eh ban peit phi long kumno hapdeng jong ki eriong. Bad ynda haba ki jingeh ki wan ha ka jingim jong phi, i kumba u sngap um jubab. U ïeh, u kwah ban peit phi long kumno hapdeng jong ki eriong. Bad ynda haba u peit, u ïohi ba phi khih jingmut. Mo. Ynda phi peit ba ka rukom duwai jong ki synran ne, ki ong, ko Kynrad. Mo, ki ong, ko Kynrad, mem suidñiew satia ba ngin sa ïap? Phi, ka rukom duwai kam dei kumta. Mynne nga la pule ïa ka Salm ba 4, oh, lada ka khih phaloh ka um, lada ka duriaw ka khih win, u ong long jai jai, shu tip ba nga dei U Blei. Phi, lada ki synran kin jin da la ithuh bha ïa u Jisu ba u ïohthiah. Nga shait kren bha ïa kane. Kin ym dei ha ka jingshisha ban khih jingmut, lada ïa u Jisu kam lei lei te kin ym lei lei. Hynrei ngi hap hangta barabor. Khih jingmut bad kren kulmar, leh kulmar, khih jingmut. Bad ngi khlem lah ban pynjai jai ïa ki eriong, namar ba ngi lade ngi phaloh da ki eriong hapoh. U Jisu ynda u ïeng, u ong ïa ka duriaw bad ïa ka lyer, long jai jai. U don iktiar, u don authority ban ong long jai jai, namar u dei uba long jai jai. Phi, teng teng ngi shait kwah ban pynjai jai ïa kiei kiei. Katba ïa lade pat ngi long panic. Phin ym lah ban pynlong jai jai ïa kiei kiei haba ïa lade phi don eriong. Ai na phi kan don ka jingjai jai, bad phin da khie nangta Lada ka wan kano kano kaba pynkhih phalok, phi lah ban synshar ïa kata da kaba suk. Namar kam ïoh lad ïa phi. U Jisu une u khlem ong eriong, duriaw, jingat phyllung, kam ong kumta. Ka ktien kaba mih na u ka dei beit katkum ka jinglong kaba don hapoh, u ong beit long jai jai. Balei? Namar u long jai jai. Kaei kaei baroh kan hap ban sngap jar haba U Trai u long jai jai. Ïoh ïa kane ka jinghikai, ka jingrangbah kaba ha U Khrist ka dei ka jinglong jai jai kaba shisha hapdeng jong ki eriong. U Blei un kyrkhu ïa phi. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ïa kane ka por da ka jingsngewnguh ïa me nga hikai kane. Bad nga da ngeit, A Blei, men ai ka jingshai ïa kine ki briew, men pynlong ki ba ki sngap. Pynlong ïa ki, ko Trai, ba kin poi shaduh sha kata ka jinglong mynsiem kaba kham jylliew, ka jingïadei bad me. Ba kin ym long shuh ki khynnah kiba la pynshad kyntien, ba kin long rangbah, ba kin long jai jai. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.